Ïa khublei janmiet u sngewkmen ïa phi paralok. Ha kane ka por nga kam director bad editor jong kane ka group Kynti Wei Lucky Jong Creation. Pan ka jingkyrshan na phi kam ki paralok ki u ju sngewsuk u peit ïa ki video ngi. Lada khlem ka jingkyrshan jong phi im ïoh mynsiem phi mih video. Te ha kane ka por nga wan na ka mynsiem ka wa sngewrit pan ka jingkyrshan na phi u sngewbha phi u kyrshan ïa i. Ïa phi la kane ka serial Map Ïa Nga Sa Shisien da poi ka haduh ka part 6. Te ïa mo ka jingduna jong ki nongpeit. Em kata ka jingduh mynsiem ha i. Nga pynmih video hynrei em ha i kata ka jingïaishah mo. Bha i khi to nu nu kam ki i leh i em bha kata ka jingeh ka i te khu i. Te ho ha kine ki por ki wa da dep ha ka jingbun kam jong i mo. Khamtam leh kane ka channel jong i man i ki wa ïatoh da ki group. Te bun ki wa ïa dang beh jar kam ïa te daw ngi pynlait ïa te ki video ngi biang por. Bun sien leh ju sah teng kam jong i. Ha kine ki por wa da dep mo bun sien ju sah teng ki kam jong i. Bun sien leh ju pynlait slem ïa ki video ju sah teng kita ki part ki wa i pynmih. Te ha kine ki bynta ka wa ha kane serial ka wa kate dei leh u pynmih man ka sngi dei leh u release man ka sngi bad. Te nga jan phi leh u sngewsuk phi ïa ka channel ka jong i, sngewsuk phi ïa ka kam ka jong i. Te sngewbha phi u kyrshan ïa i da ka phi u share phi, like, subscribe ïa ka channel jong i. Kyrpang duh sngewbha u share ïa ka channel jong i sha ki paralok jong phi. Khnang wa i leh ïa u ïa pynmih video man ka sngi. Te dei te ki ktien nongkhajiak paralok ïa phi. Khublei shibun, U Blai kyrkhu kyrdoh ïa phi ïa ka jingim jong phi man ka sngi. Paralok, please like and share and comment and subscribe. Share ham dam re ma paralok. Uni u puyu nga u puyu khia na ma. Uni leh ak u seh tu ha serial Map Ïa Nga Sa Shisien. Ïa phi wa ak comedy ma. Dei te rang hi paralok. Bye. Please like.